Yo try. I could play a pibaro na Holy Redeemer Renewal Center Mauklam nang stoy. Ko himen ko para ngako ban nai ka jingtip ka bakam kerpang i pibaro kam ta me ki kon samla. Uni banai ngidan artili ki retreat kawe ka retreat ka bangi perlong kerpang na benda ki kon samla. Nadu katsan tarik janmi hadu continue tarik janmi. Kani kalau retreat residential retreat naga benda ki kon samla kiba keren kasih bad kane kalau retreat kabangi perlong gerpang nadu gapor bangi don kane ki ying batimai bad ngakot ngabere pi ki kun samla banwan chimen ta kane retreat khalang chimen do ya pi hagaliang jong men siam kumjuru hagaliang jong baro ki kam ki jam jom pi ngai shai yo ji sudan kar ko bon mut ki kun ke bawan retreat haba ki tre ke ba ki like apply kam baro ji sudan kar ko ya pi te ye piro un sakar ko hagane ka retreat ngirang duai pen kare na benda baro ke bawan retreat kat ke bayo kane ka video sngaba share lem bad ki para samla Kaneka mas bukut indua ini kapenta dari akurs imli resi kajung kapenta i Michel Dakar ba in don kajing but in yo kajing renew kapenta i Rinaldi Balang Dakar ba dublong bakot bakia train kurkuy Simjir wise sang mas bukut nomor lai spa sabwa Laisba sabwa. Ha kakateng ukpa bado kon bado mansem bakot amen ka jing e jong trai jong e Jesus Christ bad ka jing e jong ublay lembat ka jing selok jong mansem bakot kindan rengkat bad pi baro Kohan men ko para ngiwan ban simenta ha kana ka jing la niam ka bakrau bakot te kom tato ken ngin pediang yalade bangi long kinong pop ngipan kajing map kajing isnei nau blay nag bantabar ki pop ki sang kajingi bamangi ngilong sisa kita ki breu ki bakut bat ki breu ki babidor ban pediang ya jisu hakayu kores bakut te kum ta token ngin pai khmat soblay da kajing snguret bat kajing kloi ban panbej ala ka jong kajing em nga pla hau blay badan bor baro pada pi ko han men ko para bang ala le pop shibun da ge ching perkhat da ge ten da ge kam da ge ching le klat da ge ching le palat junga da ge ching le palat junga da ge ching le palat bakraw junga namar kata ngakarpat ge kamaria bakut kabaya sa ka the sati ya ke angel bat kirukut pada pi ko han men ko para dua nak benta chunga how try ublay jangi ublay badan bor baro unis nei yangi badala ma bi ki pop chungi unyala mingi sha ka chung em bom jukut amen is nei yangi try can rat ko blay is nei yangi Christ, go
konong penem jangi penem yangi try kan rat ko blaze yangi try kan rat ko blaze yangi Kristoma ko Kristora konong penem jangi penem yangi Jong ni adwai ko blei bais nei to ai ba ya kata kabangi rakhe hagijinglan yampas kha ngin shem ba ka sai so na ka banta jungi haman la ka ayam dau trai jungi Jesus Christ kon jung me ubu imat basan sha ring kat bat me ha ga jing long ka wei jong amen sem ba khoj ublei junam la junam amen Kajing pula nak kam jong ki apostol. Enda ngilakiu da kaling natros. Ngilalej bay syadu samo trasia. Batha kasngi kababut pat sya Neapolis. Bat nang ta syadu Filipi kanong ba bakong san jong ka ilaka Macedonia. Bat kasnong buai jong ki Roman. Ngilasa kato katnes ngi ha kane kanong ba. Bat ha kasngi sabat ngilam mi syabar ka kerdop syarudwa. Ha ka ba ngilamud dur bakadon ka jaka duai. Bat ngilasyong bat yakren bat kikentay kiba yalum lang hangta. Kaway na kito kibalas ngap yangi kalalong kabriw kabakerteng kalidia. Kaban na kanong ba tira. Kanong di jan sabtu kabalalong kanong mane ya ublay. Utray ulah pli ya kadonu jumka bansya skor ya kaba Paulus ulah keren. Bat endalapan baptis ya ka bad ya kayeng kasem jongka kelakerpat yang i kaong. Lada pinyew yang akum kabangay skem ha utray. Tawan haying jonga batosa bat kalayayban yang i bansa. Kaktin jong utray.
try udon rengkat bat pi. Kajing pule naga gospel bakut kat kum uyanis. Kaburam hame ko try. Hakata kapor ujisu ulong hala kisenran. Haba unong patengan uwan. Yauba ngan pa sapi naukpa. Umensim jong gajing sisha. Ubami naukpa. Unsayeng saki yanga. Ban mapiru pinlong gisaki. Namar piladan. Bat nga nadu basdang. Ngalayatu yakane hapi. Kenang ba pin om tud. Kin kenta jepi na kisenokok. Dasisha kan poi kapor. Bakat uba penyap jepi. Untarai ba upenan borom yoblei. Bat kin le yakane. Namar kimsem laitu yaukpa lemne yanga. Henry nga layatu yakine ki e yapi. Ba haba kata kapor. Jongki kan poi pindup kan mau yanga. Ngalayatu happy shapang jongki. Ka gospel jong utrai. Ka jingara yame ko Chris. Kohan men ko para. Aga gospel kaba ngidang supole mentan. Ngiyos ngaw kaba Jisu ong. Kin kentaj yapi na kisinakok. Dasisha kan poi kapor bakat uba peniap yapi untarai ba upendan buram yoblei. Lengbai kini kilain yisngutu hakabau Jisu upersang ban yutu lupa yake keban saja na kebanta jonga bajungpi na kebanta baro kito kibanget bat kibabud ya kajinglong kajingim Kristan. Kane kadai kabang ilayo ba ki Kristan badengkong kilayo amat. Nadu basdang ya kabalang Kristan kajungi ngi iya kata ki lasya kentaj na kaimlang kasalang ki lasya kentaj na kari karaj ki lasya kentaj lot om day tang bagi sya kentaj enrei ki syaru wat ya kajing syayap tang na kadaw kakerteng jungu Kris tang na kadaw ba ki bat ki nget bat ki alap ya kekerteng jongo Kris hakajing jongki te kumca manga mapiro kumbau Jisu ong ngala ya tu lupa ya pi yakene ki baro ki ban saja hakajing jongpi kenang ba mapi pindom kenrandin kenang ba mapi pilaban pen kreb ha ya la ka jong kajing den mata kadau menta kasngi Jisu kwa ban snutho yang iway payway ko hanmen ko para ngidey banlong kibalak re man laki klimat bansya yakin gijing sya ban ben bansya ya gijing sya kantaj namarba ngilong ke Kristan namarba ngikloy ban penpriang ya kakerteng jungu Kris hakajing jungi hakaying kasam gajungi hanrei kumno ken ko hanmen ko para ngila ban pendep ya kane ban priang ya ke gospel ko jong try wada pedeng jong ke jing sya kentaj wada pedeng jong ke jing sya ban ben wada pedeng jong ka jing lane ke jing jinjar ka bangi yomat ha bangi long kum ke Kristan Jisu habas dang jong gospel uong yepi badu ong yang iway payway nga ngala yepi umen sembokoj une umen sembokoj une unong sarai une unong petren un ai bor yepi namarba ulong usaki haba ulong usaki nak banta junga ke jing jungpi piru kein pidei ban long saki nak banta junga lengba kabor jong umen sembokoj ko hanmen ko para ngilayo ken ya kane kabor jong ublei ngilayo ken ya kane kaman sim jong ublei hangi iwe paiwe haba ublei lat hau yang abade pi ya kadur ke jungu wairu yangi ya kaman sim jungu wairu yangi ya ke jinglong ke jungu ke jingman ke jungu ula ai yangi ya kata kabor ke jungu ban ngina pan skam shusho ngina pan ram shusho ya kane kaman sim jong ublei ya kane ka jinglong blei ke bangidon ke bau blei ula ai yangi haba ula thau yangi ha ka sakramen baptisma
bat hagi sakramen ki bangidon hapo kabalang. Din mata kenau ko hanmen ko parang nginang day man kas ngi ban panrham ya kane ka jingdon jong blay bat ngi ya kane ka man sim jong blay ka ba ulai hangi. Habangi panrham ya kane ka jinglong blay, habangi panrham ya kane ka man sim jong blay ka bangi ladon ko hanmen ko para ngila ken ban yasha ya ki jing barok ngila ken ban yasha lane ban job ya kita ki jing pensoi ngila ken ban job ya kita ki jing sha kan taj lane ya kita ki jing sha panyap na ka banta ka kerteng jung kres ngi kloin em ban panrham ya kane ka bor jong blay ya kane ka jinglong blay ka bangiladan ya umensim ba khoj ba ublay ulapan sle yang apa depi ko hanmen ko para token menta kasngi ke bobot jong ka jing em jungi ngin snutho ban ngin pan kre ya lade ba mangi iwe pai we ngi ha ban sha ya kiting jing sha kan taj ngi ha ban yai leng ba kine ki jing sha pan yap namar ba ngi long ke kristan kine ki lawan ja ha ka jing em junga ba jung pi kine ki la ja ha kine ki sngi ha kane ka ri ke jungi lane ha ka im lang ka salang jungi kibreu ki persang ban pentronya ka balang jungi kibreu ki persang ban penduk pendam ya ke jungai ke jungi hari india jungi wala dangi dan tang ar persen ki kristan ki babun ki persang ban penduk pendam ya ke jungai junga ba jungpi ki persang ban pentron ya ke jungai badi ka balang ke jungi hanrei ko hanmen ko para token ngin yang scam triang halaka jong ke jungai namaru blay wal ayapi kana ke jing em ublay bal ayingi kana ka jinget kristan kana ka jinglong kristan ino yang abade pi unyai don rengkat bat ngabat pi unyai hasenda jeng abat jong pi lada mangingi pediang ya kata ka deity lan ka kamram ka ba ngilayo ba ngadai ban pan priang ya ka karteng jung okres compare kino ki jinge kino ki jing syakan taj lan ka jing yap kawan ha ka jing em jung abat jong pi ha kalenti ya jungi kum ki kristan rei token ngin yang scam halaki jong kejat how ukres wala pansle yangi dakabor jong man sembakoj namar lengba kabor jong man sembakoj bau jisu wala pansle yangi nginang la susu ban priang ya kekerteng ukres ya kabalang kristan jongi kat caka kaba ngilet min kaprip lagi jong kikmat ngipan kabor no blay lengba ukon jongu ujisu kres wala pansle yangi daw man sembakoj banang pan scam ya kata ke jinglong ke jingman kristan jungi bangila aban sakhi bangila aban penpriang ya ke gospel kat syakajaka ke bangilej hamana kasni jong ke jing em jungi aniro ya Jesus Christ yen plai la ke jong ke jinget nga nget how lay pa badan bor barok unong tau ko peneng bat kendau padal Jesus Christ kon bamarwe jungu utrai jungi ya balapon do man sembakoj ya balakana kamaria thesati balasha leben hopo pinches pelatus la sanar pna yu la ya balateb yu la yash bayab hagasngi ke balai kami pat ke bayab ulakiu sabneng usong sakamanu blay pa badan bor baro nang trawan pat ban besar ke imbet ke bayap ngangai haw man sembakoj hakabalang katholek bakoj hagajing salok rekoj hagajing mabe ki pop hagajing mi pat kado bar hagajing embom chukun amen
Keduai ko para bagai jing kenya junga ba jung pi kan long ba priang huna kama do bleu pa ba don bor baro to tsain priang ik junga kiti jung pi na ka banta ka jing ro bat brom bat ka teng ka jung u ka jing man to ni bat balang bu ko jung u baro ka wei to priang ko try ngi karpat ya ka jing trwa jong ka balang jong me ka barisak men bat kumba melai haka ya ka dau jong kat kane ka jing men kum taru to ai uso jong ke jinkmen bom jukut dau kris utrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi to kentiu ya laki donut to nganang utrai ublai jongi da shisha kalong basong hok bat kabadei kadeti jongi bat ke jingpen im yangi Haki por baro banyaro yame ko kanrat hanrei kam tam hakane kapor banyaro pendan burom susu yame naba yau kres ukulang brot paska jongi laknya namar dakabau terwa yalaka jong kamet u lapen pura ya kejingknya barim ha kejing shisha jong gading pna badak ba it yalade hakikti jong me na kabanta kejingpen em yangi Ulapan i yalade baulong lengdo kaduan badu kulang brot jong ka jingknya namar kata haba ladap mia da ka jingkmen paska ka pertai baro ka wei karisa da ka jingya ro yame ki bor beneng ru bat ki kenho nangel ki ruai lang ya ka jing ruai jong ka borom jong me bat ki ya penbena klem sange ubaku try you blake but and pertai sawada kaburam jong me Osana Osana Torwa you blake shadro Osana you blake juna and yaro you bawan Kakateng would try. Da shisha melong bukod ko try katamay jong gajing kuj baro. Namar kata ngikirpad yame to open kuj pan kentang ya kine gajing truwa jongi. Dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hakapor baladino ya u badala kamon ngabha. Ula priang ya kejeng sha sutam ula shim yokpu bad kabaingu yame ula kedia ya u badulai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba nit na kabenta jongpi ha kejukur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kabaing ubiang yame ulai hala kisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batamai bad bom jukut ya kaba en penmi na kabanta jongpi bad na kabanta gibabun na kabanta ka jingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Kasin bangi bam yune ukpu bangi di na
pen penaga jing Namar kata ngi bapan menta ya kajing yapat kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yok pu jong kajing em bat ya ko khori jong kajing pen em ngi dai nguai dam namar malenyeu yangi babit ban yang khmat jung me bat ban sakri ya me dag bas ngoret ngi karpat ya me bangi ki bayo ban ta kamet bat kasna mokres ngi long ki bala panetali ka wei daw man sem bakhoj Token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha ka jing et rengkat badulio ukpa ba ko jungi wilbert bishop jungi ka kan hun ki bishop badbaro ki lengdo to kan mau lem ru ya ki henmen ki para shin rang bat kan thei ki baliothia da ka bakarman ya ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no ka jing isne jong me to priang ya ki sa ka jing shai ka khmat jong me To isnei yang ibaro ngi karpat yame baringkat bat kamariate soti bakhoj ka kmi jong ublai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro krkhoj ki blapens ngobha yame pateng la pateng ngi long babet ban yo ban talem ha ke jing em bom jukot bat bengini ro bat pandon borom yame daw kun jong me u Jesu Christ Dau lembadu badhau kan long hame blei pa badan bor ha ga jing long ka wei jong men sem bakhoj baro ka borom ga jing ro junam la junam amen kumbal hukum yang i dau nong penem bat kumbal hikai nak tin blei ngi nud banong kok pa jungi ba habneng kalong ka bakhoj akarteng jong me kan wan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka khandeu kumba habneng to ayingi menta ka jungbam jungi ka bahala kasngi patama bingi kerengkang jungi kumbang rogi mabi ke beles neu yangi padwat yala mingi sha ka jing panshoy kan red panla yangi na ka bas neu to panla yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jungme to ai jing suk jing san yakisngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isne jume ngin lai barabor na ka pop ba ngin yo jing yada na ka jing janjar baro kat ba ngi deng ap kmelanti ya ka jing kerman ba khoj bad ka jing wan pat jung nong panem jungi u Jesu Christ namar ka jume ka long kai ma ka jume ka bor ba ka from jinom lai jinom ko try Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jungi hanra ya ka jingai jong ka balang jong me bra ka jingsbun jong me to aya ka ya ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum ka mon jong me ma me wi mat basan shar junam la junam amen ka jingsuk ko try kan barabor rank kad bat pi tong ni terwa ya ka jingsuk iwe ha iwe pat ka jingsuk bat pi Hakme kunlang broad jong oblay hakme bakid no yaki pop jong ka prathai suk yangi blasakhat shak ane ke jing khawai jong ukun lang broad
Ko kan rat ngam song hok baman rung apo ke ying ke jenga an reish ong tang tin kemen sim jenga kan sakia hi kemen berkas nama Kristus kemen ketinggalan Indonesia kecil tembong syukur amin.
to ngin yaduai topek da ke jingsbon yau pai jungme ko trai ngi kerpat bato ai ba kito ya ki ba melamon ban penthamai da ke jingmaya bom jukut kin yo ya ke jingmi pat sha ke jing bom yapshu jong ka do balamang nak benta ka buram dau kris utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublei badan bor baro unkur kuye pi ukpa badokon badaman sem bakoit amen tulisuk each akriya try da gajing imba bha jong pi alleluia alleluia isnangu ya blei alleluia alleluia Navarsis pa